To ha kane ka por ngi don biang ïa kaban ai khublei ïa phi baroh kiba ju sngap bad kiba ju peit ïa kane ka program. और एक बार हम यहाँ पर आप सभी का धन्यवाद देने के लिए आए हैं, जो इस कार्यक्रम को हमेशा एक समय से दूसरे समय तक सुनते आए हुए हैं। Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka ïing ka sem ka jong phi. और मैं विश्वास करता हूँ कि आपने अपने परिवार में आपने बहुत सारा आशीष को प्राप्त किया है। Ka la long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong shibun bah ki briew. और बहुत सारे लोगों के जीवन के लिए ये लाभदायक भी था। Na kane ka jaka ngi la kren shibun bah ki jinghikai. और यहाँ से हमने बहुत सारी शिक्षाएं भी दी। Kiba long ka jingmyntoi ïa ka jingim kaba man la ka sngi. जो प्रत्येक दिन आपके जीवन में वो आपका लाभदायक है। Ngi kwah ruh ïa kaban kren ïa ki jinghikai. हम आज कहना चाहते हैं आपको ऐसे शिक्षा के विषय में। Kiban ïarap ïa phi ba phin tip shaphang U Blei uba im, ba phin tip ïa ka lynti ban leit sha bneng bad kumta ter ter. ताकि आप परमेश्वर के विषय में जान सके, आप मार्ग के बारे में जान सके और परमेश्वर के प्रति और भी ज्यादा। Lada phi don hangne ki bym long Khristan. यदि आप हमारे बीच में ऐसे हैं जो ईसाई व्यक्ति नहीं हैं। Hynrei phi sngewthuh ïa ka ktien Hindi kaba la kren sha phi. लेकिन आप इस हिंदी भाषा को समझ सकते हैं जो आपके बीच में हम ला रहे हैं। Ngi duwai ba U Blei un pynshai ïa phi ha kane ka sngi. हम प्रार्थना करेंगे कि परमेश्वर आपको स्पष्ट करे। Ba kaei kaba ngin sa kren mynta ka sngi ha kane ka jaka kan long ka jingmyntoi ïa ka jingim jong phi. कि जो आज हम आपके बीच में लाने जा रहे हैं वो आपके जीवन के लिए लाभदायक हो। Ïa kito kiba sngewthuh ïa ka ktien Khasi. वो जो खासी भाषा समझते हैं। Ngi duwai ba U Blei mynta ka sngi un kyrkhu ïa phi kumjuh. मैं प्रार्थना करता हूँ कि परमेश्वर उसी तरह से आपको भी आशीष दे। Kumba nga ju ong barabor, ka ktien ka jong U Blei, kane ka Baibl ka dei ïa baroh. जैसे हम कहता है कि बाइबल परमेश्वर का वचन सभी के लिए है। U Jisu Khrist u ïap na ka bynta jong ki briew baroh ha ka pyrthei. और प्रभु यीशु मसीह धरती पर हर एक जन के लिए वो मरा है। Ka jaka kaba ngin shong sha bymjukut ka dei ka bneng ïa baroh. और अनंत काल का जगह या स्थान वो ये है, ये स्वर्ग जिसे हम कहते हैं, हम सभी जाएंगे। Bad ngi kwah ïa kaban ai ka ktien ka jong U Blei kaba long ka jingkyrkhu ïa phi baroh. और परमेश्वर का वचन जो आप सभी के लिए आशीष होगा वो हम लाना चाहते हैं। Kumba nga la dep ong, ngi la kren shibun ki jinghikai. जिस तरह से मैंने कहा कि बहुत सारे हमने आपको शिक्षाएं दी। Bad mynta ka sngi nga don ïa kaban ai ka jinghikai kaba kyrpang ha ka jingïadei bad ka longïing longsem. और खास करके आज आपके बीच में हम लाना चाहते हैं कि घर परिवार के विषय में। Lehse phi lah phin kylli balei ngi kren shaphang ka longïing longsem. हो सकता है आप अपने आप से सवाल कर रहे हैं कि हम क्यों घर परिवार के विषय में ये वचन को आपके बीच में ला रहे हैं। Kaba nyngkong eh, ka ïing ka sem ka dei kaba donkam tam ha ka jingim jong u briew. सबसे पहले आप देखेंगे कि मनुष्य के जीवन में ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। Ka lah ban long kaba heh ne kaba rit ka ïing, hynrei ka ïing ka dei kaba kordor ïa ka jingim jong ngi. चाहे वो घर परिवार छोटा हो या बड़ा हो, लेकिन हमारे लिए बहुत ही महत्व देता है। Baroh ki briew kiba don ha ka pyrthei ki don la ka jong ka jong ka ïing. आप देखेंगे संसार में हर एक व्यक्ति उनका अलग-अलग घर परिवार है। La phi lah ban dei ki Khristan ne ki bym dei Khristan, ngi don la ka jong ka jong ka longïing longsem. आप चाहे ईसाई हो या ना हो, लेकिन हम सभी का अलग-अलग घर परिवार है। Bad kawei kaba nga shem ha kine ki sngi. और आज यानी कि एक चीज जो मैं बहुत ही मुझे अच्छी तरह से समझ के आया हुआ है। Balei nga kren shaphang ka longïing longsem? कि आज जिस कारण से मैं इस घर परिवार के बारे में क्यों बोल रहा हूँ। Ka dei namar nga tip ba U Blei uba ngi shakri. और वो इसलिए क्योंकि जिस परमेश्वर की हम सेवा करते हैं। Ha ka lynnong kaba 31 jong ka kitab Jeremiah ka dkhot kaba nyngkong. 31 आप देखेंगे यिर्मयाह के पुस्तक में। U Blei u ong, nga nga long U Trai jong ki longïing longsem. परमेश्वर कहता कि मैं घर परिवार का प्रभु यानी कि परमेश्वर हूँ। Wat ïa sngew ei, nga pyndonkam ka ktien English. और आप मतलब कुछ मत सोचिए क्योंकि मैं अंग्रेजी में से बोल रहा हूँ। Ha ka ktien English U Blei u ong, I am the God of all families. और ये अंग्रेजी में ये कहता है जिस तरह से कि मैं सारा घर परिवार का प्रभु हूँ। Bad kata ka dei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. और यही मैं आपको आज के दिन ये बताना चाहता हूँ। Ba U Blei u kwah ban long U Blei jong ka ïing jong phi. कि परमेश्वर आपका घर परिवार का यानी कि प्रभु बनना चाहता है। U kwah ban dei uba don bynta ha ka longïing longsem jong phi. वो आपके घर परिवार का हिस्सा बनना चाहता है। Kawei ruh ka daw balei ngi kren shaphang ka longïing longsem. और दूसरा कारण ये है कि जिसके विषय में हम घर परिवार के आपके बीच में ला रहे हैं। Ïa kane nga kren namar nga don ka jingkitkhlieh kaba khraw. इसलिए क्योंकि मेरे ऊपर एक बहुत ही यानी कि जिम्मेवारी है। Nga duwai ïa ki briew baroh shi sngi. मैं सारा दिन लोगों के लिए प्रार्थना करता हूँ। Nga ïakynduh ïa shibun ki longïing longsem. और बहुत सारे घर परिवार ऐसे हमें परिवार मिलते हैं। Bad nga tip ba ha kine ki sngi ki longïing longsem ki dei ka madan thma ïa ki ïing baroh kawei. और मैं जानता हूँ कि आजकल के घर परिवार कह सकते हैं कि हम ऐसा युद्ध का मैदान के समान हो गया है। Ngi ïohi ba ka ïing ka sem ka dei ka jaka kaba kulmar tam ha kine ki sngi. और आज हम देखते हैं कि घर परिवार एक ऐसा जगह है जहाँ पर आप देखेंगे नाना प्रकार की चीजें होते हैं। Ka jingïapait ïapra shi ïing shi sem. घर परिवार में टूट फूट होता है। Ki mei ki kpa kim ïadei jingmut para ma ki. माता पिता के बीच में कलश होती है। Khun ki kti kim don satia ka jingkohnguh ïa ki kmie ki kpa. आपके बेटा या आपके बेटी, आप देखिए, माता पिता के आज्ञाओं को नहीं मानते हैं। Ka shongkha shongman ka don hapdeng ka jingkulmar kaba khraw. और आप देखेंगे विवाहित जीवन में भी आप देखेंगे सुख शांति नहीं है। Bad ka ïing ka kylla long ka jaka kaba jynjar ïa kiba bun ki briew. और बहुत सारे लोगों के लिए घर परिवार आप देखेंगे एक लड़ाई का मैदान के समान हो गया है। Kane kaba eh katta katta ynda haba phi don ha ka ïing ka sem ka bym don satia ka jingsuk. और बहुत ही मुश्किल है यदि आप ऐसा घर परिवार में हैं जिस परिवार में शांति नहीं है। Bad dei na kata ka daw nga kwah ba ngan kren ïa kane ka jinghikai. इसलिए आज हम इस विषयों के बारे में आपको बताना चाहते हैं आज के दिन। Namar nga ïohi na ka Baibl ba ka don ka nongrim kiba khraw katta katta. क्योंकि हमने देखा है बाइबल से कुछ नींव यानी कुछ बुनियाद को जो बहुत ही महान है। Ba ngin ïoh ïa ka longïing longsem kaba don burom kaba jop. देख, ऐसा घर परिवार जो विजय प्राप्त किया है, जिस आप देखेंगे जिसमें लाज है, जिसमें आप देखेंगे इज्जत है। Kumba nga la dep ong ïa phi ba U Blei u ong ha ka kitab Jeremiah lynnong ba 31 ka dkhot ba nyngkong ba U Blei u dei U Blei uba kwah ban long U Blei jong ki longïing longsem. जिस तरह से हमने कहा कि यिर्मयाह की पुस्तक में आप देखेंगे 31 की आयत में आप देखेंगे कि परमेश्वर कहता है कि मैं घर परिवार का परमेश्वर यानी कि प्रभु हूँ। Nga ïohi shibun ki briew ki don hapdeng ka jingim kaba kulmar na ki mih shabar. मैं देखता हूँ कि बहुत सारे लोग हैं जो घर पर कुछ होता है तो वो सीधा बाहर निकल जाते हैं। Don ki khun ki kti kiba ha ïing ki im da kumwei, hynrei shabar ki im da kumwei. कुछ ऐसे बच्चे हैं जो घर पर और तरह का जीवन जीते हैं और बाहर कुछ और ही जीते हैं। Phi tip ka longïing longsem ka long kum ka karkhana, kum ka workshop. आप जानते हैं कि आजकल घर परिवार एक कारखाना के समान हो गया है। Ba lada kin mih ki khun ki kti kiba don burom ka shong ha ka jinglong jong ka ïing, lada ki mih ki khun ki kti kiba pynjah burom ruh ka shong ha ka longïing longsem. और आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे बच्चे अगर इज्जतदार हो तो कह सकते हैं कि माता पिता की ओर से, अगर ना हो फिर भी उनके दौर से। Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi lai tylli ki nongrim na ka Baibl. इसलिए आज हम आपको बाइबल से ऐसे तीन नींव यानी कि बुनियाद बताएंगे। Kiba lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem ka jong phi. जो आपके घर परिवार की सहायता करेगा। Ba phin ïoh ka ïing ka sem kaba skhem, kaba kmen, kaba suk. ताकि आप सुख शांति भरा हुआ परिवार को पा सके। Bad ngin ïa peit ïa kane ka longïing kum ka nuksa na kawei ka longïing kaba don ha ka Baibl, ha ka Testament kaba rim. और हम आप देखेंगे कि पुराने नियम से एक ऐसे परिवार जिसके बीच में हम आपको लाना चाहते हैं। Ïa kata ka longïing phin shem na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 26. और हम पढ़ेंगे उत्पत्ति की पुस्तक से 26 अध्याय। Ngan shu pynshai khyndiat ïa kane ka longïing. मैं इस परिवार के बारे में आपको स्पष्ट करूंगा। Kane ka longïing ka dei ka ïing ka jong u Isak bad ka Rebeka. और आप देखेंगे इसहाक और रेबेका का ये परिवार है। Une u Isak u dei uba mih na ka ïing kaba u kpa jong u bad ka kmie jong u ki dei ki briew kiba shakri ïa U Blei. और इसहाक ऐसे परिवार से आया जहाँ पर उनके माता पिता भी परमेश्वर की सेवा करते थे। Lah ban ong ba u mih na ka ïing kaba don burom tam ha kito ki por. या ये कह सकते हैं कि उस वक्त वो बहुत ही सम्मान मानता हुआ, यानी कि एकदम बहुत ही अच्छा परिवार से आया हुआ है। Hadien ba u la samla, u la rangbah. जब वो बड़ा हो गया, जब वो जवान हो गया, Wat ïa ka shongkha shongman jong u la pynbeit da ki kmie ki kpa. उनका विवाहित जीवन भी माता पिता के द्वारा ही हुआ। U la kohnguh ïa u Abraham u kpa jong u bad ïa ka Sarah ha kiei kiei baroh. और उन्होंने अपने माता पिता इब्राहिम और सारा की बातचीत को उन्होंने माना। Hynrei hadien katto katne por u Abraham bad ka Sarah ki ïap noh na kane ka pyrthei. लेकिन कुछ समय बाद में जब इब्राहिम और सारा का जब देहांत हो गया, Bad u Isak mynta u don ka tnga jong u ka Rebeka, bad U Blei u sdang ban ïalam pat ïa ka jingim jong u. और आज इसहाक यानी और उनकी पत्नी यानी कि रेबेका, इन दोनों के जीवन को परमेश्वर चला रहा है। Lada phin pule na kane ka kitab Genesis lynnong ba 26. यदि आप पढ़ेंगे उत्पत्ति के पुस्तक 26 अध्याय। Kane ka ïing kaba u ïaid ma u, u leit ïaid na ka por sha ka por, ka daw ka dei ba ka don hapdeng ka nemsniew. और आप देखेंगे ये एक ऐसा परिवार है जहाँ पर वो अकाल के समय में भी आ पड़ा था। Kane ka ïing ka jong u mynta ka don hapdeng ka jaka kaba eh tam namar ka don hapdeng ka nemsniew kaba khraw. और अब ये परिवार ऐसे अकाल वाले स्थान पर आ चुके हैं। Nalor nangta ruh u leit poi ha kane ka shnong ha Gerar, ki briew kiba long nongwei, ki bym dei ki trai shnong hangne, um dei trai shnong ha kane ka jaka. और गेरार नामक आप जगह पर वो जा पहुंचे हैं, जहाँ पर कहते हैं कि वो वहाँ के रहने वाले वासी नहीं हैं। Lehse khyndiat shuwa kaba ngin ïakren shakhmat. और आगे बोलने से पहले Ngi mynta ruh ngi im ha kane ka pyrthei ka long thik kum ka nemsniew. और आज हम जिस धरती पर जी रहे, हम कह सकते हैं ये भी हमारे लिए एक अकाल के समान है। Naduh ba ka mih kane ka COVID-19. जब से कोविड-19 जब से आया हुआ है, Nangta ki mih sa ki thma kiba jia mynta ha ka pyrthei. उसके बाद में आज तो युद्ध हो रहा है धरती पर। Ka wan ka jinghiar ha ka ïoh ka kot. और आप देखेंगे कमाई काजी में भी जो जिस तरह से नीचे आप देखेंगे कि पूरी तरह से हो रहा है। Ka ktah lut ïa ka jingpule dangle, ka trei ka ktah baroh kawei. इस काम काजी में हर एक चीजों में आप देखेंगे ये असर कर रहा है। Bad ka pyrthei mynta ka don hapdeng jong ka nemsniew. और आज सारा आप धरती पर देखेंगे लोग अकाल के समय में आ चुका है। Lada ka ïing ka sem ka don hapdeng ka jingkulmar. यदि आज घर परिवार में इस तरह से आप देखेंगे कि उल्लंघन है। Ynda haba ngi don ha ka nemsniew. और हम कह सकते हैं कि वो इस स्थिति पे आ चुका है जहाँ पर हम कह सकते हैं अकाल। Kata ka dei kaba kordit ïa ka jingim jong u briew. वो आज बहुत ही धिक्कारा हुआ चीज है एक मनुष्य के जीवन में। Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, u Isak u don ha kane ka shnong ha ka jaka kaba eh palat ïa ka jingim jong u. और इसहाक इस तरह से इस जगह पर है जहाँ पर वो अकाल के बीच में पड़ा हुआ है। Ban pynlyngkot ïa kane ka jinghikai. और इस शिक्षा को छोटकरी में बताने के लिए Nga kwah ba ngan ym da ïaid jngai eh shibun. मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं बहुत ही आगे बढ़ जाऊँ। Nga kwah ba ngan pyni beit tang ïa kine ki lai tylli ki nongrim kumno u Isak u leh ïa ka ïing jong u. मैं सिर्फ आपको ये तीन बातें बताना चाहता हूँ कि मतलब इसहाक ने इस समय में क्या किया। Namar ngi ïohi ba U Blei u kyrkhu ïa u Isak. क्योंकि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि परमेश्वर ने इसहाक को बहुतायत से आशीष दिया। Hapdeng jong kane ka nemsniew ka bym long shuh ban im, u Isak u la nang roi na kawei ka por sha kawei ka por. और इस अकाल के बीच में भी जहाँ पर बहुत ही संघर्ष का समय था, ये इसहाक एक समय से दूसरे समय तक आगे बढ़ते गया। कैसे? U dei u nongri langbrot. और आप देखिए, वो मेमना को पालने वाला था। U dei u nongrep. और वो खेती पाती करने वाला था। Bad haba u im ha kane ka shnong. और जब वो इस गांव में रह रहा था, U don ki nongtrei ki jong u, u don ka ïing ka sem. उनके काम करने वाले लोग थे, उनके घर परिवार थे। Bad ka Baibl ka ong u rep ha kane ka por jong ka nemsniew. और बाइबल कहता है कि इस अकाल के समय में वो खेती पाती कर रहे थे। Hynrei U Blei u pynroi ïa u da ki spah shah ban ïa kitu ki trai shnong. लेकिन परमेश्वर ने उस वक्त इनको यानी कि 100 गुना ज्यादा दिया, हालांकि वहां पर रहने वाले वासियों को नहीं। Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong lypa ïa phi, wat lada phi don ha ka jaka kaba eh mynta ka sngi. और वही हम आपको कहना चाहते हैं, यदि आप भी आज ऐसे कठिनाई जगह पर हैं, Lehse ka ïing ka sem jong phi ka don hapdeng ka jaka jong ka hiar ka ïoh ka kot. हो सकता है आपके घर परिवार में भी इस तरह से कमाई काजी में आप देखेंगे कुछ नहीं है। To ngin ïa peit kumno une u briew u im ba u nang roi ha ka por jong ka nemsniew. तो आइए हम देखते हैं इस व्यक्ति को कैसे कि मतलब वो इस अकाल के समय में कैसे जी रहे थे। Kaba nyngkong kaba nga ïohi ba u Isak u leh. सबसे पहले मैंने देखा कि इसहाक ने अपने जीवन में ये किया। U trei shitom, u tih ïa ki pukri um ban ai um ïa ki langbrot. आप देखेंगे वो बहुत ही मेहनत किया, उन्होंने कुआं खोदा, उसके बाद में उन्होंने लोगों को पानी दिया। Ynda haba ki um ki mih na katu ka pukri um jong u. और जब वहां से कुएं से जब पानी निकला, Ki trai shnong ki wan ïa ka ban knieh ïa kitu ki pukri um jong u. वहां के रहने वाले लोग वो उसे छीनने के लिए आ गए। Hynrei u Isak u khlem ïa knieh bad ki, u ai noh ïa ki, u ïaid shakhmat bad u tih da kawei pat ka pukri. लेकिन इसहाक ने फिर भी उनसे वो वापस नहीं छीना, उन्होंने जाके दूसरे जगह पर खड्डा खोदने के लिए लग गया। U tih kawei ka pukri, ïa kawei pat ka pukri, bad ïa kata ka pukri ki wan ïa ka ban ïa knieh kumjuh hi man la ka por. इसी तरह से वो एक जगह पर खोद कर फिर लोग आ जाते छीनने के लिए, फिर दूसरे जगह पर वो जाते थे, इसी तरह से होते गया। Namar ba u dei u briew ba tip ïa U Blei. इसे क्योंकि वो एक ऐसा व्यक्ति था जो परमेश्वर को जानता था। Um treh satia ban ïa knieh ban ïa mih ka jingeh bad ki, u leh kumno, U ïeh noh ïa kato kaba ki ïaknieh bad u ïaid shakhmat bad U Blei. तो वो लोगों से ना ही छीन-छान और ना ही वो बैर रखना चाहता था, इसलिए वो दूसरे जगह पर जाकर करता था। Lada don hapdeng jong phi hangne, phi don ha ka jaka kaba phi la duh lut kiei kiei kiba dei ki jong phi. यदि आप भी ऐसे व्यक्ति जहाँ पर आपने अपनी चीजों को खो दिया है, Nga kwah ba phin nang ban ïaid bad U Blei. मैं चाहता हूँ कि आप अच्छी तरह से जान लें कि परमेश्वर के साथ कैसे चलना चाहिए। Nai kwah ïa ka jingbym ïadei jingmut bad ki briew ban ïashun mano mano. Ïaid beit shakhmat, ïeh noh ïa kiei kiei kiba shadien. Shakri beit ïa U Blei, phin ïohi ïa ka kambah. किसी के साथ वैर नहीं रखना है हमें, लेकिन परमेश्वर की सेवा करना है और आगे बढ़ते ही जाना है। Ka Baibl ka ong u poi ha kawei ka jaka. और बाइबल कहता है कि एक ऐसे स्थान पर वो आ गया। Bad hadien ba u tih ïa kata ka pukri. अब जब वो गड्ढा खोद कर उसे ऊपर निकाला। Kam shym don shuh ka jingïakajia hapdeng jong ki. उनके जीवन में कुछ ऐसा नहीं था। Ka Baibl ka ong u ai kyrteng ïa kata ka jaka ka Rehoboth. और कहते कि बाइबल कहता ने रेहोबोत नामक उस जगह को, उस स्थान को उसने दिया। Ka ktien Rehoboth ka dei ka ktien Hebru. और रेहोबोत एक इब्रानी शब्द है। Kaba mut the open space, ka jaka kaba kylluid. जहाँ पर कहता है एक खुला स्थान। Bad dei na kata ka daw ynda u la poi ha kane ka jaka kaba U Blei u la pynkylluid ïa u. और जब वो इस जगह पर आ गए जहाँ पर परमेश्वर ने उसे खुला स्थान दिया, U sdang ban shong ha kane ka jaka. तो वो उस जगह पर बैठने लगा। Bad ynda u la shong ha kane ka jaka, और जब वो उस जगह पर बैठने लगा, u mut ban tei ïa ka ïing jong u. तो वो अपना घर बनाने लगा वहाँ पर। Bad ngin ïa peit na kane ka jingim jong u Isak. और हम देखेंगे इस इसहाक के जीवन से। Kumno u leh haba u poi ha kane ka jaka. जब वो जगह पर आने के बाद में उसने कैसे और क्या किया। Ha ka jingïadei bad ka ïing ka sem jong u. अपने घर परिवार के समेत। Nga kwah ba phin ym kyrkieh, ngan kren ïa kane ka jinghikai khyndiat mynta ka sngi. मैं चाहता हूँ कि आप जल्दबाजी ना करें, लेकिन इसको सुने थोड़े ध्यान से। Ha kano ka rukom u pynïeng ïa ka ïing jong u. किस तरह से उन्होंने अपने घर परिवार को खड़ा किया वहाँ पर। Phi pule na kane ka Baibl, ngan pyni ïa phi ïa ki nongrim lai tylli kiba kordor palat na ka jingim ka jong u Isak. और इस बाइबल से बहुत ही बहुमूल्य ऐसे तीन कारण हम आपको बताने जा रहे हैं। Kata ka dei na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 26 na ka dkhot kaba 23. और हम देखेंगे उत्पत्ति के पुस्तक 26 अध्याय, आप देखेंगे 23 का पद। Ka Baibl ka ong ynda u la shong hangne ha Rehoboth. Bible कहता है कि वो यहाँ पर रेहोबोत में बैठा। Shuwa ba un pynïeng ïa ka ïing jong u. अपने घर परिवार को खड़ा करने से पहले। Ong noh da kiwei ki kyntien, shuwa ba un tei ïa ka ïing jong u. या फिर दूसरे शब्द में कह सकते हैं, अपने परिवार को, अपने घर को बनाने से पहले। Kaba nyngkong tam kaba u Isak u leh. सबसे पहला काम जो इसहाक ने किया, U la tei shuwa ïa ka duwan ha khmat jong U Blei. उसने परमेश्वर के आगे पहले, आप देखेंगे, वो मंदिर जैसे बनाया। Lehse kata ka dei ka nongrim kaba donkam tam ïa ki longïing longsem jong ngi ha kine ki sngi. और वो बहुत ही बहुमूल्य है आज के घर परिवार के लिए। Ka rukom long jong ki nongrim ha kane ka pyrthei ïa ki ïing ki sem. और आज अब संसार में आप देखेंगे जो घर परिवार होते हैं, Ngi mut ban pynïeng ïa ki ïing ki sem ngi don la ki jong ki nongrim. हमारे घर परिवार में अलग-अलग बुनियाद यानी कि नींव है। Don kiba pynïeng ïa ka nongrim jong ka ïing da ka jingnang jingstad. कुछ ऐसे हैं जो अपने घर परिवार को इस नींव पर बनाते हैं आप, और ज्ञान और बुद्धि के विषय पे। Ngi mut ban tei ïa ka ïing ha ka jingbiang jong ka kamai kajih, ka pisa tyngka. और सिर्फ हम देखेंगे कमाई काजी के द्वारा ही हम अपने घर परिवार को खड़ा करना चाहते हैं। Bad ngi mut ban pynïeng ïa ka ïing da kaba ngi tei ïa kane ka building bad ïa ka jingtei jong ka. या फिर इस हम देखेंगे बिल्डिंग, बड़े-बड़े बिल्डिंग बनाकर इसके द्वारा हम सोचते हैं अपने परिवार बना रहे हैं। Wat la kata ki dei kiba donkam. हाँ, लेकिन ये जरूरी है, लेकिन फिर भी। Hynrei u Isak u khlem shim ïa kita ba ka dei kiba donkam. लेकिन इसहाक ने इन चीजों को सबसे पहले नहीं किया। Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba u Isak u la leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa u ban leh. और इससे मैं आपके खेत कहता हूँ कि इसहाक ने वो किया जो परमेश्वर चाहता था कि वो करे। Ynda haba u mut ban pynïeng ïa ka ïing. जब वो उस घर को खड़ा करना चाहता था, U pynïeng shuwa ïa ka duwan. सबसे पहले उसने वहां पर एक वेदी खड़ा की। Phi ka duwan ha ka Testament kaba rim. और आप देखेंगे पुराने नियम में जो वेद यानी कि वेदी जो कहते हैं। Ka kren shaphang ka jingduwai kaba u pynlong bad ka lok bad ki khun ïa ka ban ai ka jingkñia sha U Blei man la ka sngi. वो ये होता है कि यानी कि आप परिवार मिलकर जो परमेश्वर के आगे प्रत्येक दिन जब आप दुआ में जब जाते हो। Ha kiwei ki kyntien. दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं। Ka duwan ka kren shaphang ka ïing kaba wad ïa U Blei man la ka sngi. वेदी आप ऐसा परिवार कह सकते हैं जहाँ पर वो प्रत्येक दिन परमेश्वर को ढूंढते हैं। Ngan ong ïa phi, nai tei ïa ka building, tei shuwa ïa ka duwan. मैं आपको ये कहूंगा, पहले आप बिल्डिंग मत बनाओ, लेकिन आप पहले परमेश्वर को खोजो। Phin leh aïu phin tei ïa ka building, phin ïoh jinang jingstad, phin ïoh ka spah ka phew. व्यर्थ होगा यदि आपको सब कुछ बिल्डिंग मिलेंगे, आपको अगर कमाई काजी में भी ज्यादा होगा, लेकिन फिर भी, Haba U Blei um don ha ka ïing jong phi. लेकिन फिर भी यदि परमेश्वर आपके परिवार में नहीं है। U Solomon ha ka Salm kaba 127 ka dkhot kaba nyngkong. यदि आप देखेंगे सुलेमान के जीवन में भी ऐसा हुआ। U ong lada U Trai um tei ïa ka ïing jong nga, lehnohei kiba tei ïa ka. कि तो परमेश्वर यदि हमारे घर को ना बनाए तो बनाने वाला व्यर्थ जाएगा। Ka ïing ka sem kaba khlem wad shuwa ïa U Blei nyngkong. एक ऐसा परिवार जो सबसे पहले परमेश्वर को नहीं ढूंढता है। Ka bym don ïa ka jingïadei kaba shisha bad U Blei uba im. जिसके पास जीवित परमेश्वर के साथ जिसका कोई संबंध नहीं है। Ka dei ka ïing kaba don hapdeng ka jingtlot kaba khraw. तो हम कह सकते हैं वो बहुत ही कमजोर परिवार है। Bad u Isak u sngewthuh bha ïa kata ka nongrim. और ईसा इस बुनियाद को अच्छी तरह से समझ सकता है। Namar phin da pule na ka Bible. यदि हम बाइबल से हम पढ़ेंगे। Phi ïohi ba u Abraham u kpa jong u. आप देखेंगे इब्राहिम जो उनके पिता। Ynda u mih noh na la ka jong ka shnong. जब अब अपने गांव से वो निकल गए। U poi ha Bethel. जब वो बेथेल नामक जगह पर पहुंचे। U pynïeng ïa ka ïing. उसने अपना घर खड़ा किया। U Abraham ruh u pynïeng shuwa ïa ka duwan. इब्राहिम ने सबसे पहले परमेश्वर के आगे वेदी चढ़ाया। U Isak u ïoh jinghikai na u kpa la jong. और ईसाक को ये शिक्षा उनके पिता से ही मिला। Ba haba u pynïeng ïa ka ïing. जब उन्होंने इस घर को खड़ा किया। Um dei ban ïaid lait na ka duwan jong ka jingduwai sha U Blei. सबसे पहले वेदी यानी कि परमेश्वर को प्रार्थना करे बगैर नहीं जाना चाहिए। Kata ka dei ka nongrim kaba khraw tam, kaba donkam tam, kaba nga kwah ba phin ym ïaid lait na kata ka nongrim. और ये बहुत ही महान और महत्वपूर्ण नींव है जो हम नहीं चाहते कि आप इससे छूट कर परे हो। Phi la ai ïa ka jingnang jingstad ïa ki khun. आपने अपने बच्चों को पढ़ाई लिखाई दी। Phi la ai ka bam ka dih ïa ki khun. अच्छा खाना पीना दिया। Phi la ai ka riam ka beit ïa ki khun. रहन सहन आपने दिया। Phi la ai lut ka spah ka phew ha ka jingim ka jong phi ha ka ïing ka sem. आप अपने परिवार में अपने धन दौलत आपने सब कुछ दिया। Bad ngan ïathuh ïa phi, lada phim pat ai sha U Blei nyngkong. सबसे पहले मैं आपको कहना चाहता हूँ, यदि आपने सबसे पहले परमेश्वर के ओर नहीं दिया है अपने बच्चों को, Phin ym lah ban ïada ïa ka ïing jong phi da ka bor la jong. तो आप अपने शक्ति से ही अपने परिवार को आप नहीं बचा सकेंगे। Nga kwah ngan ong ïa phi, kaba nyngkong eh u Isak u pynïeng ïa ka duwan. सबसे पहले मैंने कहा कि इसहाक ने वेदी बनाया। Ha kine ki sngi ngim donkam shuh da ki mrad, da ki masi, da ki blang, da ki syiar. और आज के दिन हमें किसी भी गाय, बैल या बकरी की आवश्यकता नहीं है। Hynrei ha kine ki sngi ngi ainguh ïa U Blei ba U Jisu Khrist u long u langbrot jong ka jingkñia, uba la ïap ha ka diengphna bad uba la mihpat na ka bynta jong ngi. लेकिन धन्यवाद कहते हैं प्रभु यीशु, यानी कि जो हमारे लिए मेमना के समान आज आप देखेंगे बलिदान हो गया हमारे पापों के कारण। Ba lada kum ka ïing ka sem ngi phai sha U Jisu Khrist. यदि एक परिवार होने के नाते यदि हम प्रभु यीशु मसीह को ओर आएंगे, Lada phi pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud jong phi. यदि आपने हृदय में आप इस प्रभु यीशु मसीह को अपनाएंगे, Ka dohnud jong phi kan kylla long ka duwan. तो आपका जो हृदय है वो वेदी में ये परिवर्तन हो जाएगा। Bad lyngba ka ïing jong phi kaba don ïa U Jisu Khrist. और आपके परिवार के द्वारा जो प्रभु यीशु मसीह में है। Bad lada phi khot lang ïa ka lok ïa ki khun ba phin ïatei ïa ka duwan jong ka jingïaduwai lang man la ki sngi. और यदि आप अपने पति या पत्नी अपने बच्चों को बुलाएंगे प्रत्येक दिन प्रार्थना करने के लिए, Ka don ka jingkyrkhu jong U Blei hangta. तो परमेश्वर का यानी कि आशीष उस जगह पर आएगा। Phin ïohi ïa kine ki sngi ka dei ka pyrthei kaba bun kam. और आज देखेंगे, आज ऐसा जगह पर हम आ चुके हैं जहाँ पर लोग बहुत ही व्यस्त रहते हैं। Ngim pat khie na jingthiah, ka jingmut jong ngi ka la dap da ka kam. हम बिस्तर से उठे नहीं हैं, लेकिन हमारे सोच विचार पहले से ही भर चुका है। Nda ngi hiar na jingthiah, ngi pyndep ïa ki kam ki jam bad ngim don por ïa ka ban duwai sha U Blei. हम जैसे ही बिस्तर से उठकर काम शुरू करते हैं, क्योंकि हमारे पास प्रार्थना करने तक का समय नहीं होता है। Haba phi khlem tei ïa kata ka jingïadei jong phi bad U Blei bad ka ïing ka sem. यदि आप परमेश्वर के साथ उस रिश्ता में नहीं जोड़ेंगे अपने आप को, Phin ïohi ba kata ka dei kaba sniew tam bad u Soitan un ïoh ban leh katba mon ïa ka ïing ka sem ka jong phi. आप देखेंगे, ये बहुत ही बुरी बात है और शैतान को वहां पर मौका मिल जाएगा आपके जीवन में प्रवेश करने के लिए। Ai nguh ïa U Blei na ka bynta u Isak. और धन्यवाद करते हैं हम इस इसहाक के लिए। Ba u la pyni ïa ka nuksa kaba dei. उन्होंने आपको एक अच्छा उदाहरण दिया। U khlem sngewkmen tang ïa ki jingkyrkhu jong U Blei. केवल परमेश्वर के आशीष से ही वो खुश नहीं हुआ। Shuwa ïa kaba un tei ïa ka ïing. लेकिन अपने तंबू को खड़ा करने यानी घर बनाने से पहले U tip ïa kaba nyngkong tam ban tei ka dei ka duwan. सबसे पहले उसे पता है कि उसे परमेश्वर की ओर प्रार्थना यानी कि वेदी चढ़ाना है। Nga kren ïa phi ki longïing longsem baroh mynta ka sngi. आज हम सारा घर परिवार को ये कह रहा है। La phi bun kam katno katno. यदि आप जितना भी व्यस्त क्यों ना हो, La phi don ha kano kano ka jingeh jong ka jingim jong phi. यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार का संघर्ष या मुसीबत क्यों ना हो, Phi dei phin tip ba ka jingïadei bad U Blei ka dei kaba donkam tam. आपको ये बात जान लेना चाहिए कि परमेश्वर के साथ आपका रिश्ता बहुत ही महत्वपूर्ण है। Lada phi khlem lah ïa ka ban ïalam ïa ka ïing ba kin ïeng lang ban ïa duwai. यदि आप अपने घर परिवार को परमेश्वर के आगे नहीं ला सकते एक साथ प्रार्थना में, Ka jingkyrkhu jong U Blei kan ym ïoh jaka ha ka ïing jong phi. तो परमेश्वर का आशीष आपके घर परिवार पर नहीं आएगा। Phin pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 133. यदि आप पढ़ेंगे भजन संहिता 133 में, Ka don tang lai tylli ki dkhot. ऐसे तीन आप देखेंगे वहाँ पर पते हैं। U Blei u ong kumne ha kato ka kitab Salm. परमेश्वर ने भजन संहिता में ये कहा। Katno ka long kaba bha bad kaba itynnad. कितना अच्छा और कितना भला है। Haba shipara phi ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. कि तुम सभी मिलकर एक में ही हो। Ka ïing kaba ïasoh lang kawei ban duwai bad ban wad ïa U Blei. एक ऐसा परिवार जो एक साथ समेट मिलकर प्रार्थना करते हैं। Ka dei ka ïing kaba U Blei u itynnad. वो एक ऐसा परिवार है जिससे परमेश्वर प्रसन्न होता है। Nga kwah mynta ka sngi ba phin ym ïashong lang shi ïing sem tang ban peit TV. इसलिए कहते हैं कि हम नहीं चाहते कि आप एक घर परिवार मिलकर केवल टीवी ही देखें। Nai ïashong lang shi ïing shi sem tang ban ïakren ïa ki jingjia kiba sniew ha ka pyrthei. केवल संसार में जो बुरे घटनाएं हो रहे हैं, उसके विषय में बातचीत करने के लिए ही केवल एक साथ इकट्ठे ना रहे। Hynrei nga kwah phin ïalum lang shi ïing ïa ka ban duwai bad ban wad ïa U Blei uba im. लेकिन आप सभी लोग मिलकर इकट्ठा होकर परमेश्वर को ढूंढें। U Isak u la tei ïa ka duwan. और इस तरह से ईसा ने, आप देखेंगे, वो वेदी को बनाया। Wat la u dei u briew ba don shibun ka spah. एक ऐसा व्यक्ति था जिसके पास काफी धन था। Hynrei u tip ba ka duwan jong ka jingduwai jong ka jingïadei bad U Blei ka dei kaba kham khraw ban ïa ka spah kaba u don. लेकिन उसे पता है कि ऐसा वेदी जहाँ पर प्रार्थना हो, वही धन संपत्ति से कहीं बढ़कर है। U Solomon u dei u briew ba riewspah tam. और आप, सुलेमान एक ऐसा व्यक्ति था जो बहुत ही धनवान था। U briew ba stad tam. और सबसे यानी कि बुद्धिमानी था। U briew ba don bor tam u dei u syiem. और ऐसा राजा था, आप देखेंगे, जो बहुत ही सामर्थी था। U dei u briew ba bhabriew tam. वो सबसे देखने में अच्छा था। U don lut kiei kiei baroh ha ka ïing syiem jong u. और उसके, आप देखेंगे, राजा वाले घर पे सब कुछ था। Hynrei une u briew u ong ïa kine ki ktien. लेकिन उस व्यक्ति ने ये वचनों को कहा। Lada U Trai um tei ïa ka ïing jong nga. यदि प्रभु मेरे घर ना बनाए, Lehnohei kiba tei ïa ka. तो बनाने वाला का जो परिश्रम वो व्यर्थ जाएगा। Bad dei na kata ka daw phin peit ki briew mynta ka i lehnohei. इसलिए आप देखेंगे बहुत सारे लोगों का ये जो मेहनत है वो व्यर्थ में जा रहा है। Ynda haba ki khun ki kti ki ngop ha ka drugs ha ka kiad. उनके बाल बच्चे आप देखेंगे कि ड्रग्स यानी कि शराब पी रहे हैं, ऐसे नाना प्रकार। Ynda haba ka wan ka jingbym ïathuh jingmut shi ïing shi sem. घर परिवार पे उनके सोच विचार एक नहीं है। Ynda haba ka jingpang jingkhrew ka wan rung ha ka ïing ka sem bad ka ïaleh. जब उनके घर परिवार में इस तरह से बीमारी आ रहा है, संघर्ष हो रहा है, Kato lut ïa ki jingkyrkhu baroh. वो सारे आशीष को चुरा लेता है। Bad dei na kata ka daw lada U Blei um don ha ka ïing ka sem. इसलिए यदि अगर परमेश्वर आपके घर परिवार पे ना हो, Ka jingdon baroh khoit kam myntoi ei ei ruh em. तो सब कुछ जो आपके घर परिवार में है वो सारा का सारा व्यर्थ होगा। U Solomon u ong ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 17. नीति वचन में इस तरह से सुलेमान ने कहा, Ka dkhot kaba nyngkong. सबसे पहले अध्याय में। U ong ka lah ïa nga ba nga bam da ka ja suda. मेरे लिए अच्छा ये होगा मैं कि मैं भी सिर्फ खाना खाऊं। Haba nga don ka jingsuk. जब सिर्फ चावल ही खाते हुए सिर्फ मैं निरा, लेकिन मेरे जीवन में अगर शांति है तो। Ban ïa ka ïing kaba dap da ka jingkhawai. जब आप देखेंगे बड़े, यानी कि बड़े-बड़े, आप देखेंगे कि दावत वाले परिवार से अच्छा। Hynrei kaba don tang ka jingïaleh hapoh kata ka ïing. मान लें कि उस परिवार में दावत है बड़ी-बड़ी, लेकिन ये उनके जीवन में संघर्ष है। Une u dei u briew ba don lut ka spah ka phew baroh. एक ऐसा व्यक्ति है जिसके जीवन में धन संपत्ति संपूर्ण रूप से है। Hynrei u donkam ïa U Blei. लेकिन इसको परमेश्वर की आवश्यकता है। Teng teng phin peit ïa ki briew mynta. यदि आप देखेंगे आजकल के लोग, Ngi pynlong Blei ïa ka spah. हम धन संपत्ति को ही परमेश्वर बना लेते हैं। Ngi pynlong Blei ïa ka jingnang jingstad pyrthei. हम इस सांसारिक ज्ञान को अपने जीवन में परमेश्वर बनाते हैं। Ngi pynlong Blei ïa kiei kiei. और हम ऐसे चीजों को परमेश्वर बनाते हैं। Bad dei hangta ba u Soitan u wan ïa ka ban ïaleh ïa ki ïing ki sem. और उस घड़ी शैतान हम जीवन में, परिवार में आते हैं। Na kata ka daw haba nga pule ïa kane ka Bible. इसलिए जब हम इस बाइबल को पढ़ रहे हैं, Haba nga peit ïa u Isak. जब मैं ईसा के जीवन को देखता हूँ, U la nang ïa kane ka nongrim. वो इस नींव को पकड़े हुए चल रहा है। Shuwa ïa kaba un tei ïa ka ïing jong u. अपने घर को बनाने से पहले U la pynïeng shuwa ïa ka duwan. उन्होंने वेदी को सबसे पहले बनाया। Nga kwah mynta ka sngi ba ngan khot ïa phi. मैं चाहता हूँ कि आपको बुलाना चाहता हूँ आज के दिन। Ba lada phi kwah ban ïoh ka ïing ka sem kaba suk. यदि आप चाहते हैं कि आपका सुख शांति आपके परिवार में हो। Ka ïing ka sem kaba jop ïa ka jingpang ïa ka jingkhrew. एक ऐसा परिवार जो हर एक, आप देखेंगे कि बीमारियों से विजय प्राप्त करके आया हुआ है। Ka ïing ka sem kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa kitai ki bor jong ka jingdum kiba wan nabar. एक ऐसा परिवार जो अंधकार की शक्तियों जो बाहर से आ रहा है उनको रोक सके। U Blei u wad ïa ka ïing kaba ïashong lang kawei. तो परमेश्वर ऐसे परिवार को ढूंढता है जो एकता हो। Kaba don ka por ban tei ïa ka duwan jong ka jingduwai lang ha ïing ha sem. जिसके पास समय हो कि वो परमेश्वर के आगे जाके प्रार्थना करे एक साथ इकट्ठे होकर। Ka ïing kaba ïa duwai lang. ऐसा परिवार जो एक साथ मिलकर प्रार्थना करते हैं। Kin ïashong ïasah lang ryngkat haduh kaba kut. वो अनंत काल तक एक साथ ही रहेंगे। Duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka nongrim kaba nyngkong. और प्रार्थना कीजिए कि परमेश्वर ये पहले बुनियाद, पहले नींव पर आपको आशीष दे। Ba u Isak shuwa ba un pynïeng ïa la ka jong ka ïing. कि ईसा ने अपने घर को बनाने से पहले U la pynïeng nyngkong ïa ka duwan. उसने सबसे पहले एक वेदी बनाई। Bad ka Bible ka ong hangne ka kitab Genesis lynnong ba 26, na ka dkhot kaba 25 nga pule. और मैं पढ़ूंगा फिर से आपको उत्पत्ति की पुस्तक 26 अध्याय 25 से यदि हम पढ़ेंगे। Hadien ba u la tei ïa ka duwan. उन्होंने वेदी बनाने के बाद में U la khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. उसने परमेश्वर के नाम को पुकारा। Kaba ar ka nongrim ka dei kaba nga la kren mynne. और दूसरा बुनियाद नींव ये है जो उस वक्त मैंने आपसे कहा। Ba u la pynïeng ïa ka ïing jong u. कि उन्होंने अपने घर को यानी कि तंबू को खड़ा किया। Phi, lada phi la pynïeng nyngkong ka jingïadei bad U Blei. जब आप सबसे पहले अपने बुनियाद को यानी कि अपने रिश्तों को परमेश्वर से जुड़ते हैं। Sa pynïeng ïa ka ïing jong phi. उसके बाद में अपने घर को बनाते हैं। Phin ïohi ka ïing kaba U Blei u ïoh ïa ka ban pynïeng. आप देखेंगे ऐसा परिवार होगा जो परमेश्वर ही आपके तंबू को खड़ा करेगा। Haba phi don ka por ban pynïeng ïa ka duwan. यदि आपके पास समय हो कि आप वेदी को बना सके। Kata ka ïing ka dei kaba skhem katta katta. क्योंकि वो परिवार बहुत ही मजबूत होगा। Kumno ngin pynïeng ïa ka ïing ka sem? कि कैसे हम घर परिवार को इस तरह से मजबूत बनाएं। Ngan pule phi ka jingong ka jong U Jisu Khrist. मैं आपको सुनाना चाहूंगी प्रभु यीशु मसीह की शिक्षाएं की ओर ले जाऊंगा। Ka gospel ka jong u Matthias ka lynnong kaba 7. मत्ती के सुसमाचार 7 अध्याय। Na ka dkhot kaba 24 ter ter. 24 पद से। Mano mano baroh uba ïohsngew ïa ki ktien jong nga, ong U Jisu. यीशु कहता, जो कोई मेरे इस वचन को सुनता है Bad uba leh ïa ki. और उसे करता है, Ngan tharai ïa u kum u briew ba stad. मैं उसे एक बुद्धिमानी मनुष्य कहलाऊंगा। Uba tei ïa ka ïing jong u halor jong u mawsiang. जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया है। U slap u hap. और वहां पर मेघ बरसता है। Ki wah ki ïashlei bad ki lyer ki ïabeh. और आंधी और तूफान आता है। Bad ki ïashoh ïa kata ka ïing. और वो उस घर को यानी कि टकरा कर जाता है। Te kam shym la kyllon noh. लेकिन फिर भी वो गिरता नहीं है। Naba la pynshong nongrim ïa ka halor mawsiang. इसे क्योंकि वो चट्टान पे बनाया गया है। Hynrei mano mano baroh uba ïohsngew ïa kine ki ktien jong nga. लेकिन जो कोई मेरे इस वचन को सुनता है। Bad u bym treh ban leh lane ban kohnguh ïa ki. और उस आज्ञा का पालन नहीं करता है। Yn tharai ïa u kum u briew ba bieit. उसे हम एक मूर्ख व्यक्ति के समान मानते हैं। Uba tei ïa ka ïing jong u halor jong u shyiap. जिसने अपना घर रेत पर बनाया हो। U slap, u hap, bad ki wah ki ïashlei, ki lyer ki ïabeh. और मेह आता है, तूफान आते हैं, बारिश आता है। Bad ki shoh ïa kata ka ïing. और वो उस घर से टकराता है। Te ka la kyllan. और वो घर टूट कर बिखर जाता है। Bad ka jingkyllan jong ka ka long kaba khraw. और वो बहुत ही इस तरह से गिर जाता है कि मतलब आप फिर से बना नहीं सकते। Kane ka dei ka nongrim kaba u Jisu u kren. और ये वो नींव है जो यीशु ने कहा है। Kumno ngin tei ïa ka ïing jong ngi. कि हम कैसे अपने घर को बनाएं। U Jisu u kren ïa ka ïing kaba sngap bad kaba pyntreikam ïa ka ktien jong U Blei. और यीशु ऐसे परिवार के बारे में कह रहे हैं जो परमेश्वर के उनके वचन को सुनता है और उसी पर अपने घर को बनाता है। Ngi peit lut ïa ki news ha ka pyrthei. आज हम देखेंगे, बहुत सारी खबरें हम देखते हैं। Ngi tip lut ïa kiei kiei baroh kiba dei ha kane ka pyrthei. हम सब कुछ जानते हैं कि इस जगत में क्या हो रहा है। Ngi invest da ki lak ïa ki khun ba kin pule ïa ki jingstad ha kane ka pyrthei. और हम लाखों रुपये यानी कि खर्च करते हैं अपने बच्चों के लिए ताकि वो पढ़ सके। Hynrei ngi ñiewbeiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. लेकिन हम परमेश्वर के वचन को तुच्छ जानते हैं। Ngim treh ban hikai ïa ki khun ïa ka ktien jong U Blei. हम परमेश्वर के वचन को सिखाना नहीं चाहते अपने बच्चों को। Ngim sngewtynnat ban pule ïa kane ka Bible. हमें अच्छा नहीं लगता बाइबल पढ़ना। Mynta ka sngi nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. और आज मैं इस परमेश्वर के वचन को कहता हूँ। Bad lada phi sngap ïa kane kaba nga kren. यदि आप इनको सुनेंगे जो मैं आज बोल रहा हूँ। Ka Bible ka ong phi dei u briew ba stad. Bible कहता है यदि आप इसे सुनते हो तो आप बुद्धिमानी मनुष्य हो। Lada phi sngap bad phi pyntreikam. यदि आप इसे सुनते हैं और इसका पालन भी करते हैं। Ki jinghikai na ka Bible ki dei kiba khraw. और बाइबल की जो शिक्षाएं हैं बहुत ही बहुमूल्य हैं। Phi lah ban ym dei ki Khristan. हो सकता है कि आप ईसाई नहीं हो। Hynrei kane ka Bible ka la don mynta la ki hajar snem. लेकिन ये बाइबल जो है हजारों साल पहले ही था। Bad ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba im. और ये परमेश्वर का जीवित वचन है। Kaba ki nongrim kiba don hapoh jong ka. और इसके अंदर जो नींव है, Ki dei kiba la pass ïa ki hajar snem. और आप देखेंगे हजारों साल पहले से ही आया हुआ है। Ba lada ngi kohnguh bad ngi pyntreikam ïa ka ktien jong U Blei. यदि हम परमेश्वर के वचन को सुनेंगे और यदि उसका पालन करेंगे, Phin ïohi ba u Soitan un ym lah ïa ka ïing jong phi. तो आप देखेंगे शैतान आपके परिवार में कुछ भी बिगाड़ नहीं पाएगा। U Jisu hangne u hikai ïa ki artylli ki ïing. यीशु ने यहाँ पर ऐसे दो परिवारों के बारे में कहा है। Kiba don nongrim ha ki ar rukom. और आप देखेंगे जिसकी नींव दो चीजों पर है। Kawei ka dei kaba don ha ka nongrim jong u mawsiang. एक ऐसा नींव जिसने घर बनाया अपने उस चट्टान पे। Kawei ka dei kaba don nongrim ha u shyiap. और दूसरा जो रेत पर बनाया। Bad kine ki ïing baroh ar ki don hapdeng ka lyer, ka eriong, ka umsaw, kiba wan shoh ïa ka. और ये दोनों घर पर आप देखेंगे चट्टान में बारिश यानी कि सब कुछ आया। Ka jingïapher ka dei ha ka nongrim. लेकिन फर्क जो था वो नींव पर था। Bad ka nongrim kaba u Jisu u hikai. और जो नींव यीशु हमें सिखाता है, Ka dei ïa ki briew kiba sngewthuh ïa ka Bible. वो ये है कि लोग जो बाइबल को समझते हैं। Bad kiba pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei. और जो परमेश्वर के वचन का पालन करते हैं। Phin ïohi kata ka ïing kan ïeng hapdeng jong ka jingeh. आप देखेंगे कि वो परिवार मुसीबतों के बीच में भी खड़ा रहेगा। Ki jingpynshoi, ki jingïaleh ki wan ha kine ki sngi. बहुत सारे वैर, बहुत सारे आप उनके जीवन में निंदाएं आएंगे। Khun ki kti ki jong ngi naduh dang khyllung, naduh dang khynnah, ka la rung ka jinghikai kaba bakla. और उनके घर बच्चे, आप देख, बच्चे में शुरू से लेकर ही आप देखेंगे परमेश्वर के वचन पर आएंगे। U Isak u tei ïa ka ïing. और ईसा ने भी अपना घर बनाया। Haba ka Bible ka kren shaphang kaba tei ïa ka ïing. जब बाइबल कहता है कि घर बनाने के विषय में, Ngi tei da ei, ngi tei da ka ktien U Blei. सवाल ये है कि हम किससे बनाते हैं, किस चीजों से? हम परमेश्वर के वचन से। Ban hikai ïa ki khun ki kti. ताकि लोगों को, हाँ, यानी कि अपने बच्चों को हम सिखा सके। Ba kin tip ïa ka ktien ka jong U Blei. ताकि वो परमेश्वर के वचन को जान सके। Phi tip, ngan ïathuh ïa phi ha kine ki sngi. आपको पता है, मैं आपको बताना चाहता हूँ ये। Ki briew, ki khun ki kti ki jong ngi ki don la ki mobile hapoh ki kti ki jong ngi. आजकल के बच्चों, आप देखेंगे, उनके हाथ पर सबसे पहले मोबाइल होता है। Ki ïohi shibun, ki sngewthuh shibun. वो बहुत सारे देखते हैं और बहुत कुछ समझते हैं। Ki don ki jinghikai kiba kulmar, kiba pynkulmar ïa ki khun ki kti ki jong ngi. और बहुत सारे ऐसे शिक्षाएं हैं जो उनके जीवन को पूरी तरह से गड़बड़ कर देता है। Ynda haba ka ïing ka sem lei lei kam don por ban duwai bad ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. खास करके ऐसे परिवार जिसके साथ समय नहीं है उनको सिखाने के लिए, प्रार्थना करने के लिए। Ki khun jong ngi ki don lypa ha ka jaka kaba shah rem. हम कह सकते हैं कि हमारे बच्चे पहले ही बर्बादी वाली जगह पर हैं। Wat leit dom lada ki khun jong phi ki poi sha kaba sniew. और आप उन पर गुस्सा ना करें जब वो इस तरह से बर्बादी की ओर जब वो चले जाएंगे। Wat leit kynnoh ïa ki khun la jong. और आप मत कहना कि उनके कारण से हुआ है। Lada phi khlem hikai ïa ka lynti kaba dei. यदि आपने उनको सही रास्ता नहीं दिखाया हो। Lada phi khlem ai ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. यदि आपने परमेश्वर के वचन से उन्हें शिक्षा नहीं दिया हो। Ynda haba ki wan ki umsaw ha ka ïing jong phi. इस तरह से जब उनके जीवन में इस तरह से जब संघर्ष करते समय मुसीबत आएगा। Ka kit lut baroh, ki jingnang jingstad, ka spah ka phew, ka jingkoit jingkhiah, ka kit lut baroh ka jingeh. तो वो हर एक चीजों को, धन संपत्ति, ज्ञान को, सब कुछ को ले जाएगा। Bad dei na kata ka daw nga hikai ïa phi na ka nongrim ka jong u Isak. इससे मैं इसहाक की तरह आपको इस नींव के बारे में बता रहा हूँ। Isak u dei uba ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei na u kpa jong u Abraham. और इसहाक ने इस तरह से परमेश्वर के वचन को पाया है अपने पिता इब्राहिम के द्वारा। Lada phin pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 6. अगर आप नीति वचन 22 का 6 पढ़ेंगे। Phin lap na ka ktien ka jong U Blei ba u Solomon u ong kumne. आप देखेंगे परमेश्वर के वचन से जहाँ पर सुलेमान ने ये कहा। Hikai ïa u khynnah ha ka lynti kaba u dei ban leit. कहा कि बच्चे को पहले से ही सिखाना वो सही मार्ग पर जाने के लिए। Un ym kynriah na ka wat hadien ba u la rangbah. जो बड़े होने के बाद भी वो रास्ता से वो भटकेगा नहीं। Phi hikai aïu mynta ïa ka ïing jong phi? तो आप अपने घर परिवार पे क्या सिखा रहे हैं? Phi hikai ban peit ïa ki film kiba sniew? क्या आप बुरे बुरे यानी कि आप फिल्म दिखाते हैं बच्चों को? Phi hikai ban peit ïa kiei kiei kiba ïa pynïap, kiba ïa shoh, kiba ïa siat, kiba ïa luti, kiba ïa tuh? या फिर कुछ ऐसे दिखा रहे हैं जहाँ पर हत्या कर रहे, मार रहे हैं, लड़ाई है, झगड़े हैं। Kumba phi hikai kumta kin long da la heh. जैसे ही आप सिखा रहे हैं वैसे ही बड़ा होकर वो बनेगा। Namar ka Baibl ka ong lada phi hikai ki khun ha ka lynti kaba ki dei ban leit. क्योंकि बाइबल कहता है यदि आप अपने बच्चों को सिखाएं कि वो सही मार्ग पर चलें। Kin ym kynriah na ka wat haba ki la rangbah. तो वो बड़े होने के बाद भी वो रास्ता से भटकेगा नहीं। U Moses u dei uba shong ha Egypt ha ka jaka jong ka jingsngewbha. और आप देखेंगे कि मूसा जो था, आप मिस्र देश में था। Naduh ba dang khyllung u im ha Egypt. और मिस्र देश में वो बच्चे जब से उसका जन्म हुआ, वहां से वहीं पर था। Um ïoh jinghikai kaba dei ïa ka jingim kaba bha. और उन्हें उनके जीवन में अच्छा शिक्षाएं नहीं पाया। Hynrei ka kmie jong u. लेकिन उनकी जो माता थी, Man la ka sngi ka hikai. प्रत्येक दिन उनको सिखाता था। Shaphang U Blei uba im. जीवित परमेश्वर के बारे में। Shaphang ka jingngeit kaba ka don. और विश्वास के बारे में जो उसके साथ था। Kumno ba u Moses u dei ban ïeit ïa U Blei. कि कैसे मूसा को परमेश्वर को प्रेम करना चाहिए। Ki jingpynshoi kiba don ha Egypt. बहुत सारे मिस्र देश में इस तरह से आप देखेंगे परीक्षाएं थी। Ki jingsngewbha kiba don ha ka ïing syiem Egypt. आप देखेंगे मिस्र देश के, आप देखेंगे आप राजा के घर पे किस तरह से बहुत सारी परीक्षाएं थी। Ki khlem lah ban jop ïa u Moses. लेकिन इन सारी चीजों ने मूसा को यानी कि विजय प्राप्त नहीं किया। Hynrei ka nongrim na ka ktien jong U Blei ba ka kmie ka hikai. लेकिन जो उनकी माता ने परमेश्वर के वचन की नींव को जो सिखाया था। Ka pynkylla ïa u Moses ynda u la rangbah. जब मूसा बड़ा हो गया, उनके जीवन को परिवर्तन कर दिया। Ba un long u nongïalam uba khraw jong ka jaitbynriew Israel. ताकि वो इज़राइल के, आप देखेंगे, बहुत ही महान यानी कि बड़ा अगुवा बना। Hikai ïa u khynnah ha ka lynti kaba u dei ban leit. इसे आप बच्चों को सही मार्ग पर चलने के लिए सिखाना। Un ym kynriah ynda u la rangbah. वो बड़े होने के बाद भी वो मार्ग से वो अलग नहीं जाएगा। Hato phi ju hikai ki khun ba kin ïeit ïa U Blei? तो क्या आपने कभी अपने बच्चों को सिखाया है परमेश्वर को प्रेम करने के लिए? Wat na ka Testament kaba rim. और आप देखेंगे पुराने, यानी कि पुराने नियम से भी। Lada phin pule na ka kitab Deuteronomy. यदि आप पढ़ेंगे व्यवस्था विवरण। Na ka lynnong kaba 6 na ka dkhot kaba 4 ter ter. 6 अध्याय आप देखेंगे 4 से लेकर। U Blei u ong ïa ki khun Israel. और परमेश्वर ने इज़राइल के संतानों को ये कहा। To men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me. क्योंकि तू अपने परमेश्वर को Da la ka dohnud baroh. अपने पूरे हृदय से, Da la ka mynsiem baroh. अपने पूरे प्राण से, Da ka bor baroh. अपने पूरे सामर्थ्य से प्रेम कर। Bad ai ba kane ka ktien. और दीजिए कि ये वचन Kaba nga hukum ïa me ha kane ka sngi. जो आज मैं तुझे आज्ञा देता हूँ, Kin ïalong nyngkong ha ka dohnud jong me. वो सबसे पहले तुम्हारे हृदय में हमेशा हो। Ka dohnud jong no? किसके हृदय में? Ka dohnud ka jong u kpa. वो पिता के हृदय में Ba ki ktien ki jong U Blei, परमेश्वर का वचन, ka jingïeit ïa U Blei, परमेश्वर के प्रति जो प्रेम, ka dei ban don nyngkong, सबसे पहले होना चाहिए। Ha ka dohnud jong ki kmie ki kpa. माता पिताई के भीतर होना चाहिए। Ynda ka la don ha ki kmie ki kpa, जब माता पिताई के भीतर होती है, ynda ki kmie ki kpa ki la ïoh ïa ka dohnud ban ïeit ïa U Blei, यदि माता पिताई के हृदय ऐसा है जो परमेश्वर को प्रेम करने वाला, u sa ong ha ka dkhot kaba 7, उसके बाद में आप 7वां वाले आयत देखेंगे। Hikai ïa ka ha la ki khun. कहते अपने बच्चों को सिखाना, Kren shaphang jong ki. ताकि वो उनके बारे में बोल सके। Haba me shong ha ïing. जब तुम घर पे बैठोगे, Haba me ïaid ha lynti. मार्ग पे चलोगे, Haba me thiah ruh. जब तुम लेटोगे, Haba me khie ruh. जब तुम उठोगे, Teh ïa ki kum ka dak ha ka kti ka jong me. एक चिन्ह के समान आप उनके साथ घेर लेना उन्हें। Kin long kum ka jingteh ha ka shyllang mat. जैसे कि आपके आंखों के बीच टिके हुए हैं। Hapdeng ki khmat jong me. उनकी आंखों में। Men thoh ïa ki ki shawkat ka jingkhang ka ïing jong me. उनकी आंखों के बीच टिके के काम दे। Bad ha ki khyrdop jong me. और तुम्हारे द्वार में भी। Phi, U Blei naduh kane ka por, आप देखेंगे परमेश्वर इस समय से ही u kren ïa ki kmie ki kpa, वो माता पिता को कहता है ba ki dei ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh, कि उन्हें पूरे हृदय से परमेश्वर को प्रेम करना चाहिए। Bad ynda ki la ïeit shisha ïa U Blei, और जब सचमुच में वो परमेश्वर से प्रेम करने लगेंगे, ïa ka jingïeit ïa U Blei, ये परमेश्वर का प्रेम ki dei ban hikai ha ki khun ki kti jong ki, उनके बच्चों के जीवन में होना चाहिए। Kaba sngewsih mynta, लेकिन दुखित बात ये है, ba ki kmie ki kpa kim ju duwai, आजकल के माता पिता ये प्रार्थना नहीं करते, kim tip ïa U Jisu Khrist, प्रभु यीशु को नहीं जानते, kim treh ban shakri ïa U Blei, परमेश्वर की सेवा नहीं करना चाहते, ki kwah pat ba ki khun kin kylla, और लेकिन चाहते हैं कि उनके बच्चे बदल जाएं। Ki kwah pat ba ki khun kin im ka jingim kaba tipsngi kaba beit. लेकिन वो चाहते हैं कि उनके बच्चे अच्छा जीवन जिए। Don lei lei kiba kwah ba ki khun kin shakri ïa U Blei. और कभी भी ऐसा नहीं कि वो परमेश्वर की सेवा करें उनके बच्चे। Katba ïalade kim treh. लेकिन वो खुद अपने आप नहीं करते। Phi, dei na kata ka daw U Jisu haba u kren इसलिए जब यीशु ये कहता है, ïa ka nongrim jong ka ïing, कहता है कि एक परिवार का नींव, u ong uno uno ba ïohsngew ïa ki ktien jong nga, जो कोई मेरे इस वचन को सुनता है bad uba leh ïa ka, और जो उसे करता है, u long kum u briew uba stad, वो एक बुद्धिमानी मनुष्य के समान है, uba tei ïa ka ïing halor u mawsiang, जो अपना घर चट्टान पे बनाता है। Phi leh aïu man la ka sngi ha ka ïing jong phi? तो प्रत्येक दिन आप अपने घर पर क्या करते हैं? Phi hikai ïa ki khun da ka kiad da ka um? क्या अपने बच्चों को आप क्या सिखाते हैं? शराब पीना या क्या? Hato phi hikai ïa ki khun da ka jingbitar, da ki ktien sniew suda? या फिर आप गंदे बोली बोलकर बच्चे को सिखाते हैं? Naduh dang rit ki khun ki la ïohi ïa ka jingïapait ïapra. बच्चे छोटे से ही देखते हैं आपके घर परिवार पे लड़ाई झगड़े। Bad ha kawei ka sngi phin sa ïohi kan sa kha kato kajuh ka jinglong ha ki khun jong phi. और एक दिन आप देखेंगे वही स्वभाव एक दिन आपके बच्चों पर भी आएगा। Ai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, दीजिए कि आज के दिन हमारा ये जो शिक्षा है, kaba nga kren beit tang shaphang ka longïing longsem, जो केवल हम सिर्फ घर परिवार के बारे में बोल रहे हैं। Nga kwah ba ngan ong ïa phi, u Isak u la pyni ïa ki nongrim. मैं आपको कहना, ईसा ने अपने जीवन में ये नींव को दिखाया है। U la pynïeng nyngkong ïa ka duwan. सबसे पहले उन्होंने वेदी बनाई। Kaba thew shaphang ka jingtip ïa u Jisu Khrist, ïa u Blei uba im. इस बात को दिखाता है कि वो प्रभु यीशु मसीह को जानते हैं जो जीवित हैं। Bad ynda la dep u kren shaphang kaba pynïeng ïa ka ïing trep jong u. और उसके बाद में उन्होंने अपने घर को, अपने तंबू को खड़ा किया। Bad ynda u pynïeng ïa ka ïing jong u, ka kren shaphang ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. और जब वो तंबू के विषय में कहते हैं कि परमेश्वर के वचन को सिखाने के विषय में है। Ki don ki jinghikai kiba khyllah mynta, आजकल बहुत सारे ऐसे भयंकर शिक्षाएं हैं, kiba pynkulmar lut ïa ki briew baroh. जो लोगों के जीवन को उथल पुथल कर देता है। Bun ka jingïapynïap ïa lade lane kiba ka suicide case. और बहुत सारे लोग आत्महत्या ही करते हैं। Bun ki khynnah mynta ki kulmar. बहुत सारे बच्चे आज तितर बितर हो गए हैं। Ki lap miet ban ïaleh ïa ki game shapoh ki mobile kiba itieng kiba kynjak ksuid. और ऐसे मतलब भयानक, मतलब डराने वाले, आप देखेंगे अपने मोबाइल्स भी इस तरह के गेम्स भी खेलते हैं। Bad ngi ki kmie ki kpa ngi pynshlur ïa ki khun ba kin shong ha ïing ban lehkai da kito ki jinglehkai ksuid. और हम माता पिता अपने बच्चों को इस तरह से हिम्मत दे रहे हैं कि वो इस तरह के गेम्स को, यानी कि इस तरह से शैतानी ओर चले जाएं। Ki pynleit jingmut lut ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka jingim jong ki baroh kawei ha kato ka jingleh. और वहां पर आप देखेंगे उन चीजों पर पूरी तरह से वो अपने दिमाग को उड़ेल देता है। Bad phin sa ïohi ha kawei ka sngi kin leh thik kumto kumba ka long. और एक दिन आप देखेंगे कि जैसा वहां पर हो रहा है वैसे ही वो भी करेंगे। Kata ka dei kaba eh palat ha kine ki sngi. और ये बहुत ही मुश्किल है आजकल के दिनों में। Kaba nyngkong u tei ïa ka duwan. सबसे पहले उन्होंने वेदी बनाई और प्रार्थना की। Kaba ar u pynïang ïa ka ïing. उन्होंने फिर दूसरा तंबू बनाया। Bad kaba lai ong ha kane ka kitab Genesis ka lynnong kaba 26 na ka dkhot ba 25. और तीसरा आप देख, उत्पत्ति की पुस्तक में आप देखेंगे 26 अध्याय कहता है। U Isak u tih ïa ka pukri sa shisien. आप देखेंगे ईसा ने फिर से और एक बार एक कुआं खोदा। Ngan kren ïa kane ka pukri tang ha ki ar tylli. मैं इस कुआं के बारे में केवल दो विषय में आपको बताऊंगा। Ka pukri ka kren shaphang ka kamai kajih. और ये कुआं हमें दर्शाता है हमारे जीवन में आपके कमाई काजी के लिए। Ka kren shaphang ka trei ka ktah. आपके कामकाज के विषय में। Hadien ba ngi la pynïang ïa ka duwan ka jingïadei bad U Blei. जब हमने प्रभु के रिश्ते में आकर, जब इसे आप वेदी को हमने अपनाया। Hadien ba ngi la tei ïa ka ïing bad ngi ai ka ktien ka jong U Blei ha ïing. जब हमने घर परिवार को बनाया ताकि हम परमेश्वर के वचन को दे सके। Phin ïohi U Blei un kyrkhu ruh ïa ka ïing ka sem da ka jingtrei jingktah, da ka kamai kajih kaba biang. आप देखेंगे कि परमेश्वर आपके जीवन में, घर परिवार को भी, आपके कमाई खाच में आपको आशीष देगा। Ha ka por ka jong u Isak. और ईसा के समय में। Ha ka Testament kaba rim. पूरे पुराने नियम में। Ha ka rukom jong ki Jiw. आप यहूदी के मतलब नियमों के अनुसार। Kano kano ka ïing kaba don ka pukri um. जो कोई घर परिवार पे आप देखेंगे कि मतलब जब कुआं होता था। Ka dei ka ïing kaba U Blei u kyrkhu. एक ऐसा परिवार कहलाता था जो परमेश्वर के आशीष से भरा हुआ है। Ka dei ka ïing kaba riewspah. वो कहते हैं कि एक धनवान परिवार हम कह सकते हैं। Namar ki lah ban ai um ïa ki langbrot. इसलिए क्योंकि वो मेमनों को पानी पिला सकता है। Ki lah ban ai um ïa ka lyngkha jong ki. और वो खेती में भी वो पानी को ले जा सकता है। Ai ba U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi. और दीजिए कि परमेश्वर भी आपके परिवार को आशीष दे। Nga kren ïa kane ka nongrim kaba lai. और मैं ये तीसरा नींव के बारे में बोल रहा हूँ। Lada phi la tip ïa U Blei. यदि आप परमेश्वर को जानते हैं। Lada phi la hikai ïa ki khun ba kin shakri ïa U Blei. यदि आपने अपने बच्चों को सिखाया है कि परमेश्वर की सेवा करने के लिए। Phi dei ban tip ruh ban tih ïa ka pukri. तो आपको ये पता होना चाहिए कि कैसे कुएं को खोदे। Ban nang ban trei ban ktah. कि आप किस तरह से काम काज करें। Ban kamai kajih. आपने आप किस तरह से कमाई करें। Bad U Blei un kyrkhu ïa ka jingtrei jong phi. ताकि परमेश्वर आपके काम को भी आशीष दे सके। Lada ngan ïalam sha kaba kynja mynsiem. यदि हम आत्मिक जीवन के बारे में, आत्मिक जीवन की ओर यदि हम आपको ले जाएंगे। Ka Baibl ka kren shibun shaphang ka pukri um. Bible बहुत ही हमें बताता है इसके बारे में, कुएं के बारे में। Ka kren ruh ïa ka jingtrei jong ka jingkyrsoi jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka ïing ka sem. और आपके घर परिवार में आप जो स्रोत आता है, यानी कि जो परमेश्वर के कुएं के द्वारा, यानी कि पवित्र आत्मा के द्वारा। Lada phi tei ïa ka duwan. यदि आप इस जब वेदी को बनाते हैं, Kum ka ïing baroh kawei phi wad ïa U Blei man la ki sngi. पर एक घर परिवार होने के नाते प्रत्येक दिन आप परमेश्वर को ढूंढते हैं। Phi hikai ïa ki khun ïa ka ktien ka jong U Blei man la ki sngi. आप प्रत्येक दिन अपने बच्चों को परमेश्वर का वचन सिखाते हैं। U Blei un kyrkhu ïa ka trei ka ktah jong phi. परमेश्वर आपकी कमाई काजी में आपको यानी कि वो आशीष देगा। Ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ruh kan ïoh jaka ha ka longïing longsem jong phi. और पवित्र आत्मा का सामर्थ्य भी आपके परिवार में आएगा। Bad phin ïohi ba kata ka ïing ka dei ka ïing kaba la kyrkhu. और आप देखेंगे वो ऐसा परिवार होगा जो यानी परमेश्वर के द्वारा आशीष किया गया हो। Haba ka mih ka um ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka ïing ka sem. जब आपके घर परिवार से वो पवित्र आत्मा का जल निकलेगा। Ka beh noh ïa ka jingïapher jingmut. तो आपके जीवन में जो विभिन्नता है, यानी अलग-अलग सोच विचार है, उनको वो हटा देगा। Ka ñiad noh shabar ïa ka jingsngewsih bad ïa ka jingbitar baroh. और हर एक यानी कि कड़वापन को, आपकी दुख को आपके जीवन से हटा देगा। Ka don ka jingsuk bad ka jingkmen ka jong U Blei ha kata ka ïing. और परमेश्वर का यानी आपके जीवन में वो सुख शांति होगा। Haba ka pukri ka jong U Mynsiem Bakhuid ka kyrsoi ïa kata ka ïing. जब पवित्र आत्मा का कुआं उस परिवार पे इस तरह से बढ़ेगा। Nga ainguh ïa U Blei. इससे हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। Ba u Isak u la pyni ïa ki nongrim kiba kordor. कि ईसा ने इस तरह से बहुत ही बहुमूल्य नींवों को दिखाया। Kumno ngin pynïeng ïa ka ïing ka sem. किस तरह से हम घर परिवार को खड़ा कर सके। Kumno ngin lah ïa ka ban ïoh ka ïing kaba dap da ka burom ka jong U Blei. और किस तरह से हमें एक ऐसा परिवार हो जहाँ पर परमेश्वर की महिमा से भरा हुआ हो। To ngin bud ïa kane ka lynti. तो आइए इस रास्ते को, इस रास्ते के पीछे पीछे हम चले। Ba lada phi don ka ïing mynta kaba don hapdeng ka jingeh. यदि आज आप एक ऐसा परिवार हो जो मुसीबत में हो, Phim don jingïadei jingmut. और आपके घर परिवार पे सोच विचार अलग-अलग हो। Ka mih ka jingïapait ïapra. और इस तरह से टूटना, बिखरना आपके परिवार पे। Kumba nga la ong naduh ba sdang. जिस तरह से मैंने शुरुआत से ही आपको कहा। Nga kren ïa kane namar nga don jingkitkhlieh. और मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे ऊपर एक जिम्मेवारी है। Nga ïoh ïa ki phone call. और मुझे बहुत सारे इस तरह के फोन कॉल मिलता है। Man la ki sngi. प्रत्येक दिन। Tang ka jingeh suda ha ki ïing ki sem. और घर परिवार पे इस तरह से कठिनाई, मुसीबत के बारे में कहते हैं। Bad ym don lynti ïa phi da kaei kaei pat. और कोई दूसरा रास्ता नहीं है इससे छुटकारा के लिए। Lait sa tang ba phin pynïeng ïa kine ki lai tylli ki nongrim. केवल यदि आप अपने घर परिवार को इस तीन नींवों पर खड़ा करेंगे। Ban tei ïa ka duwan. कि आप वेदी बनाएंगे। Ha kaba phin pyrshang ban wad ïa une U Blei. और आप परमेश्वर के सामने जाकर प्रार्थना करेंगे। Ban phai sha U Jisu Khrist. प्रभु यीशु मसीह की ओर आएंगे। Da ka dohnud baroh. सारे हृदय के साथ। Ban duwai sha U Jisu Khrist. प्रभु यीशु के साथ प्रार्थना करेंगे। Da ka jingngeit ha ka dohnud jong phi. अपने हृदय में पूरे विश्वास समेत। Ban pyrshang kum ki kmie ki kpa. एक माता पिता होने के नाते कोशिश करते हुए। Ban tei ïa ka jingïadei bad U Blei. परमेश्वर के साथ एक मजबूत रिश्ता बनाएं। Ban lum ïa ki khun ki kti. अपने घर, अपने परिवार, बच्चों को आप कहें। Ban ïa duwai lang ha khmat jong U Trai. वो मिलकर परमेश्वर के आगे प्रार्थना करने के लिए। Ban hikai ïa ki khun ïa ka lynti kaba dei. अपने बच्चों को उचित रास्ता दिखाने के लिए। Ba kin ïeit ïa U Blei. ताकि वो परमेश्वर से प्रेम कर सके। Lada phi lah ban hikai ïa ki khun. यदि आप अपने बच्चों को सिखा पाएंगे। Ba kin ïeit ïa U Blei. कि वो परमेश्वर को प्रेम करें। Kin ym ïeit ïa kiei kiei ha ka jingim. तो उनके जीवन में बाकी चीजों को प्रेम नहीं करेगा। Phin ïohi yn kyrsoi U Mynsiem Bakhuid ïa ka ïing jong. तो आप देखेंगे कि पवित्र आत्मा के द्वारा आप देखेंगे वो कुएं के समान वो बढ़ेगा। Bad nga ngeit kane ka long ka jingkyrkhu ïa phi mynta ka sngi. और ये मैं कहता हूँ कि आपके जीवन में आशीष होगा। Nga tip phi shong hangne. मैं जानता हूँ कि आज आप वहाँ पर बैठे हुए हो। Kat phi dang sngap ïa nga. और जैसे ही आप मुझे सुन रहे हो। Nga ngeit phi sngewthuh ba U Blei u ktah ïa phi. मैं विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर ने आपको छुआ है। Lada phi kwah ban ïohi ba U Blei un sdang biang ïa ka jingtrei. यदि आप चाहते हैं कि फिर से परमेश्वर आपके जीवन में कार्य करे। Ha ka ïing ka sem ka jong phi. आपके घर परिवार पे। U Blei u kwah ïa ka ïing baroh kawei ba kan phai sha u. परमेश्वर चाहता है कि आपका सारा परिवार परमेश्वर की ओर आए। Ba phin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. ताकि आप पर उनके नाम को, प्रभु यीशु मसीह के नाम को पुकारें। Bad ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. और परमेश्वर के वचन का पालन करें। Ym don kano kano ka jingeh. और कोई बहुत ही मुश्किल बात नहीं है। Ym don kano kano kaba eh ha ka ïing ka sem jong phi. आपके परिवार पे ऐसे कुछ कठिनाई नहीं है। Kaba U Blei um lah ban ïarap. जो परमेश्वर आपकी सहायता नहीं कर सकते। U Blei u sngewthuh ïa ka ïing jong phi. परमेश्वर आपके परिवार को, आपके घर को जानता है। U dei uba kwah ban long U Blei jong ki longïing longsem. वो आपके घर परिवार का प्रभु होना चाहता है, परमेश्वर बनना चाहता है। Lada phi kwah ïa kane ka jingduwai. यदि आप इस प्रार्थना को चाहते हैं, Ngan duwai noh na ka bynta jong phi. तो हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। Bad katba ngi dang duwai na ka bynta jong phi. और जैसे हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, Nga kwah phin ïa duwai lang bad ngi. हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ मिलकर प्रार्थना करें। Rah ka kti ka jong phi shajrong. अपने एक हाथ को ऊपर उठाएं। Kum ka dak kaba phi pdiang ïa U Jisu Khrist. एक ऐसे चिन्ह के रूप में आप प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार कर रहे हैं। Bad ba phi khot biang ïa U Blei ha ka ïing jong phi. और आप फिर से प्रभु यीशु मसीह को अपने घर पे बुला रहे हैं। Un pynkylla dur ïa ka ïing jong phi baroh kawei. और ये परमेश्वर आपके सारा परिवार को परिवर्तन कर देगा। Da ka jingngeit mynta ka sngi. और आज के दिन विश्वास के द्वारा Pynbud nadien jong nga. मेरे पीछे से ये बोलिए। Ong ïa kine ki ktien. इन वचनों को बोलिए। Ong Trai Jisu. कि हे प्रभु यीशु, Ngi khot kyrpad. मैं तुझे पुकारता हूँ। Ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. प्रभु यीशु मसीह के नाम को। Ngi wan sha me A Blei. मैं तुझ पे आता हूँ प्रभु। Ngi pan map ïa ki pop jong ngi. अपने पापों के लिए क्षमा मांगता हूँ। Ngi pan map Trai. मैं क्षमा मांगता हूँ Ïa ka jingbym sngewthuh jong ngi. यानी जो ना समझाई पर। Mynta ka sngi Trai. और आज के दिन से प्रभु, Ngi donkam ïa me A Blei. हमें तुम्हारी आवश्यकताएं है। Ha ka ïing ka sem ka jong ngi. मेरे घर परिवार पर। Ngi plie ka dohnud jong ngi. मैं अपने हृदय को खोलता हूँ। Shong ha kane ka dohnud jong ngi. आइए मेरे हृदय में बसिए। Wan kein Jisu. आइए प्रभु यीशु। Da U Mynsiem Bakhuid. पवित्र आत्मा के द्वारा। Ïa kaban pynkylla dur ïa ka ïing jong ngi. मेरे घर परिवार को पूरी तरह से परिवर्तन कर दे। Ba naduh mynta ka sngi. और आज के दिन से Ngin pyrshang ban lum shi ïing shi sem. मैं कोशिश करूंगा पूरे परिवार मिलकर। Ngin duwai lang ha khmat jong me. हम मिलकर तुम्हारे सामने प्रार्थना करेंगे। Ngin pule ïa ka Bible ka ktien ka jong me. हम बाइबल तेरे वचन को पढ़ेंगे। Ngin hikai ïa ka jingïeit ka jong me. मैं तेरे प्रेम के बारे में बताऊंगा। Bad ngin tih ïa ka pukri um. और उस कुएं को खोदूंगा। Ha kaba u Mynsiem Bakhuid jong me. जो कहते तेरा पवित्र आत्मा। Un ïoh ïa ka ban tuid ïa ka ïing ka sem. जो हमारे परिवार में बहने लगे। Bad men kyrkhu wat ïa ka trei ka ktah ka jong ngi. और तू हमारे कमाई काज में भी तू आशीष दे। Trai nga ai lut sha me ka burom. प्रभु मैं सारा महिमा तुझे देता हूँ। Sngewnguh palat ïa me A Blei. बहुत ही धन्यवादी हूँ तेरा। Kyrkhu ïa ka ïing jong nga. मेरे परिवार को तू आशीष देना। Ngan bret noh baroh. मैं सब कुछ फेंकता हूँ। Ngan ïeh noh ïa kita ki bym lah ïarap ïa nga. जो कुछ मेरे जीवन के लाभदायक नहीं, मैं सभी उसे हटाता हूँ। Me la ïap halor ka diengphna. तू क्रूस पर बलिदान हो गया। Me la jop ïa ka pop bad ïa ka jingïap. तूने मृत्यु और पाप को विजय प्राप्त किया है। Da ka snam ka jong me. तेरे लहू के द्वारा। Me la map ïa ka pop ka jong ngi. तूने हमारे पापों को क्षमा किया है। Naduh mynta ka sngi. आज के दिन से। Ngi wan sha me da ka jingngeit. मैं विश्वास के साथ तेरे आगे आता हूँ। Map ïa ka ïing jong ngi. मेरे परिवार को तू क्षमा कर। Ngin ngeit ïa me. मैं तेरे नाम पर विश्वास करता हूँ। Ngin shakri ïa me Trai. मैं तेरी सेवा करूंगा। Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Amen bad amen. आमेन और आमेन। Lada don hapdeng jong phi ha kane ka por. यदि आपके बीच में कुछ ऐसे लोग हैं, Phi don ka jingpang ha ka ïing ka sem. यदि आपके घर परिवार में बीमारी है, Lehse ka jingeh ha ka trei ka ktah. या फिर आपके काम काज में मुसीबत, कठिनाई है, Ha ka kam ka jam. या आपके काम काज में कठिनाई है, Kano kano ka jingeh. किसी भी प्रकार का मुश्किलें हैं, Ngan duwai ha kane ka por. तो इस समय हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। Ngeit ba U Blei un leh ka kam ba. विश्वास कीजिए कि परमेश्वर चमत्कार करेगा। Lada phi ngeit shu rah ïa ka kti ka jong phi. यदि आप विश्वास करते हैं, अपने हाथों को ऊपर उठाएं। Ngan duwai noh ha kane ka por. हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। Trai me ïohi ïa kine ki briew kiba pang. प्रभु, तू इस बीमारी, उस रोगियों को देख सकता है। Kiba don ha ka jingthiah pang. जो इस बिस्तर पे सोया हुआ है। Kiba don ha hospital. जो हॉस्पिटलों में है। Kiba don hapdeng ka jingpang kaba kordit. जो बहुत ही धिक्कारी हुए बीमारी में है। Jisu me la ïap na ka bynta jong ki. यीशु, तू उसके लिए मर चुका था। Me la jop ïa ka jingpang. फिर से तूने इस बीमारी को विजय प्राप्त किया है। Da ka jingngeit nga kren ïa ka jingpynkhiah. और विश्वास से मैं ये चंगाई के लिए कहता हूँ। Ai kan wan ka kam ba mynta ka sngi. दीजिए कि इस वक्त चमत्कार आए। Kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. वो तेरे चमत्कार यानी कि तेरे चंगाई को अपने जीवन में ले सके। Ngin ïohi ïa ka jubab ka jong. और हम देखेंगे तेरे उत्तर को परमेश्वर। Kano kano ka jingeh ha ka kamai kajih. किसी भी प्रकार के उनके काम काज में यदि कोई मुसीबत है, Ha ka jingtrei jingktah. उनके आने, यानी ऊपर नीचे उनके जीवन में किसी भी प्रकार का, Plie ka jingkyrkhu mynta ka sngi. तो आज के दिन अपने आशीष को तू उड़ेल दे। Peh ïa kano kano ka bor ksuid bor bamad. पर शैतान की हर एक शक्तियों को दूर कर दे। Kan ym lah ban khanglad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. ताकि वो परमेश्वर के आशीष को वो रोक ना सके। Kin ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong me. और वो परमेश्वर के आशीष को देख सके। Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem. मैं प्रार्थना करता हूँ घर परिवारों के लिए भी। Kaba don ka addiction kaba bun. जो बहुत सारी इस तरह से बुरी आदतों में हैं। Nga duwai men pyllait noh ïa kine ki khun ki kti. मैं प्रार्थना करता हूँ कि तू उनके बच्चों को पूरी तरह से छुटकारा दे। Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Trai men kyrkhu ïa ki. प्रभु, तू सचमुच में उन्हें आशीष दे। Ba kin da ïoh ban shakri ïa me. ताकि वो तेरी सेवा कर सके। Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. प्रभु यीशु के नाम से। Amen bad amen. आमेन और आमेन। Nga da ngeit naduh mynta ka sngi. मैं विश्वास करता हूँ कि आज के दिन से U Blei un pynkhiah ïa phi. परमेश्वर ने आपको चंगाई दिया। U Blei un kyrkhu ïa ka ïing jong phi. परमेश्वर ने आपके परिवार को आशीष दिया। Lada phi pynïeng biang ïa ka duwan. यदि आप फिर से वो वेदी बनाएंगे Jong ka jingïadei jong phi bad U Blei. अपने रिश्ता परमेश्वर के साथ, U Blei un kyrkhu ïa phi. परमेश्वर आपको आशीष दे। Ngin sa ïakynduh pat bad phi. हम फिर से आपसे मिलेंगे। Ha kawei pat ka sngi. और दूसरे दिन आने वाले। Hynrei mynta ka sngi nga ngeit U Blei un don ryngkat bad ka ïing ka sem. और आज के दिन हम विश्वास करते हैं कि परमेश्वर आपके परिवार के साथ समेत आपके साथ है। Khublei shibun ba phi sngap. बहुत बहुत धन्यवाद इस वचन को सुनने के लिए। Amen bad amen. आमेन।